Cipang la ple dalek pai ba umdan la ple biang light biang te kabur pai ba ngai de posta but ha ke cokapor ha ka kendon an ke bakat no pat ke protokol ke bakumno jong government ban authorize ya rusimet ban lunch ya kan ko skim jong government jadi kibri ke start kita ala sudho umdan kam ni benya kam fulung kena sudah plus nang ta da ka baburam ba perston sang udai uai na padeng kim minister kiba persyang ban hijack ye kini isu na kaji khun chungi kinong rat menno kadon meeting jong ki engineer jong ka PWD department but ki engineer jong ka power department da ka baburam ya duty chief minister ba perston sang but ka persting ke bakan no philasan yang no kono tarik la penlong but mano hiru badai badai kia ki officers concern ki ban rai halor kene ka kam hato ya ka survey ya kene ki affected areas halor kacing khang no ikar waisbo la conduct da ki officer jong agriculture ne da ki engineer jong ka PWD ne de chokpo department babat ba persto kata ka ki jubab ka basya omdai banila politics omdai ban play ya kene ki dirty games henry ngiri banya kat kum ki isu na mata ka ya PM jong upat kata ka ki jubab kapisa mono bom dan kam tang ba da ka baburam ba da sakhet nado ba sedang ban introduce ipak sim da kalis si kibriu lida chungki bat ha ka por ban sim ya kalis aswa ban sami pisa da ka basit ka basai la kren sopai ba chuan ai su bahai ka dipisa ba isnai pai ba bodok klam ong ban one paid election man ba chin da ong ba one paid election upai ba umpediang henrai ba ong wan ai su bahai hab ai subha mono la ban ai subha no problem rei ban thiet pa dia kabut kolong illegal nila ban kam no bat dan hok hiru te kamot upai ba usutho yak ta banta pisa usim bai kablangket usim bai kam ni lei ngarung oi ki ko sim ba ai subha puli terku ko do atat dai ki bikin ruspa susu lada kila banun saman ka banai lene man ka tayau lene man ka senam teng bakas siar ka kadar nanung krem ngicit ya ulong kawan om dei ya nong sam bisa kata kalong ka basya om dan jing bangan jok